Paralok, phi ïohi mynta ka sngi ngi la sdang ban ïaid noh ïa kane ka jingkhwai. Ka por ban khwai ka dei lashai ka sngi. Bad phi lah ban wan sakhi hi ma phi kum ki rawan. Ka price ruh kaba hit na kaba hit tam. Ki dukan ruh kiba la bun. Te nga kyrpad ïa phi ki paralok rawan ba phin ïa wan lashai ka sngi ba ka dei ka jingkhwai kaba hit na kaba hit tam. Khwai ruh ka long kaba i shyrkhei ruh kata ta, ki dukan ba la ïa bun. Ki la kham bun ki dukan ban ïa ki briew ruh ha kane ka por. Ki rawan ruh kiba biang, ki nongdidoh ruh kiba long kiwei na ki. Ki nongdidoh ruh kiba biang. Dohsniang ruh don ki. Don. Don, don, don. Ba, ka jhur ruh ka don. Ka jhur ruh ka don, da. Katno, katno, shu buh shi khom. Shi khom. Ka mut 23 khom. Oh, to, to, ka biang, to. To nga ngan leit shuwa shatei mo. To snang inbox ka jingïadie ïathied kan long kaba ïaid beit. Okay, risk ïa kam to. Let's go. Hello ki paralok rawan, phi ïohi mynta ba ki dukan ruh ki la pynkhreh, ki dukan kiba bun. Phi ïohi kumne uwei u kai ruh pynkhreh ki bam. Ka jingdie ka jingïadie ruh ka. Te ki dukan ruh ba la bun ban wanrah ïa phi ki rawan ban pynkhreh. Te nga kyrpad ïa phi ki rawan lashai ka sngi ba kan don ka jingkhwai kaba don ka price kaba hit. Te phi lah ban wan ki dukan ruh kiba best, kiba best. Ka jingïadie ïathied ruh kaba ihun. Te phi lah ban ïakynduh lashai ka sngi ha kane ka pung kaba mynta. Te kane ka pung ba mynta la long ba ka jingkhwai ha lashai ka sngi, phi lah ban ïohi. Ba ha kane ka por ngi kynduh ïa uwei u YouTuber uba la shyrkhei bha ha kane ka jaka. Kane ka jaka kaba ïa buh ïa ki dukan, ïa ka price. La thung da ki dieng, la thung ki lama, kane ka dei yung kong ki ta ki nongpynïaid. Te tang kane. Pynïoh ïa lashai ka baroh kaba sa long.